Kilai tylli ki jingtrei ki U Mynsiem Bakhuid. Tunginya pulih agni kapor na ke gospel ke Yohanes kalanong ke kan rio kat ke pra. Ti onda lawan mau on pen kendu ya ke pertai syapang ke pom. Bat syapang ke hok. Bat syapang ke jing bishar de. Kini kilong kilai tylli ki jingtrei ki U Mynsiem Bakhuid utrei hadukat hakini ke klip mat hadukat kini ke singi ke pemerintah. Hitunginya pet syapang kini kilai tylli ki jingtrei ki U Mynsiem Bakhuid. Ke beningkong ke jingpen kendu ya ke pop. Ke Bible kong di ondalawan unpen kendu ya ke pertai. Hagar khot ke bekendai ke ong syapang ke pop dia na bakimnya janga. Da shisha hagar por bau Jesus Christ udan agri ke pertai. Ki bakhambon ki breu ki la kentat ban nge jauh. Kawai ke daw ke long na marba ampat shimla U Mynsiem hagani ke pertai. Ada hadian ke jingwan hiar ke U Mynsiem Bakhuid. Habu Petrus uyalap ya ke kubor. Kabakham suk, kabakham jam, kabangala banong, kabakham duna ban yaga, jingalap ke jong Jesus Christ. Penban, apen kendu ya kibriyo. Hai keba, lai hajar ngut ke mensing keba kodor, kilawan sya ke jingkala keba mat. Lara fila kala keba mat. Ken mau bagade ke jingtrei ke U Mynsiem Bakhuid ha ke jingem ke jompi. Lara pila pai shu nong penemu Jesus Christ. Da ka dono jompi baro. Ba fi skau tu ka daw ba pi haban pai shu Jesus. Ka de na ka daw ba pilong unong pop le ne ka nong pop. Ka ta ka de ke jingtrei ke ba pla ke U Mynsiem Bakhuid. Pada U Mynsiem Bakhuid jom bleu pen kendu kam de yang ibengin pen ya ke donot hakan ugru ke jaka ke papidan dan fila sngow ya ke jipen kendu ke U Mynsiem Bakhuid bat pi sngow tu halade pilong ki nong pom papidan kam da shisha yu nong pen ma ke Mynsiem ke jingem ke jompi wanam pen ya ke donot naman mentang i dona ke ya ke U Mynsiem Bakhuid. Hak man lagi por la kren ke ktien ke jomblay. Pat ki brio ke besha skor shisha ke ktien ke jomblay. Ki yo ru ye ke jimpen kendu ke U Mynsiem Bakhuid. Kata di ke jingtrei ke beningkong ke U Mynsiem Bakhuid. Ke baar syapang ke hok. Ke jingpen kendu syapang ke hok. Ke day ke jingtrei ke U Mynsiem Bakhuid. Kumnong hila ia ke ban pediang. Pamenta ublay lama piangi. Kumnong hila ban pediang. Pamenta ngilong kikun ke jomblay. Kumnong hila ban pediang. Pamenta ngila pong, ngila kup. Ya kam hok ke jom Chris haga jim ke jongi. Kadena ke daw U Mynsiem Bakhuid. Lafin puli haga shitish nong rom ke nong ke bapra. Kedekhat ke bakan rio. Kaktien ke jomblay kong uta U Mynsiem hi. Uta U Mynsiem hi ken uya pla syai ringkat bat ke Mynsiem jongi. Pangilong ki kon ublay. Habang akren ni kaktien ke jomblay syapi ngakren da ke jing ngos kem. Namar kadon ke jing pen skem. Lingbau U Mynsiem Bakhuid. Pila ban ngos kem ya ke jingkermen na ke benda ke jingem bam jukot. Pila ban ngos kem ba benda ublay ulam map ya pi. Balai bore pi ben long ki kon ke jong ublay. La ban kup pi ke hok ke jong Chris. Haba pi sya U Mynsiem Bakhuid bon kren ya pi. Kan don ke jing lai luot ke jing ngos kem ha ke donut ke jong pi. Berga jingtrei ke balai ke U Mynsiem Bakhuid. Kadai ke jingpen kendu syapang ke jing bishar. Baru Jesus Christ uang ini ke kentien
ka jingpun kendo ya ka jing bishar ka khot ka bakhat wai na bala penram yu sim jong ka ne ka pertai ni aingo yu blai mentang is ngos kam baba Jesus Christ u ya phalo jong ka ding pna ulawan ya ka ban siu ya ka ram ka ba manga ba phi ngi dei ban siu ka Bible kong ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap u Christ ula siu ya ka ta ka bainong halor jong ka ding pna baling ba ka jingbi pat ka jong Christ u Jesus ula yo ya ka jingbi shar hok ha ka ba ling ba ka jingbi pat ula yo ban penduk khaj ya ka ikhtiar ka jong syaitan baro bala penrem ya syaitan namar ka jing job ka bau Jesus Christ ula peni ling ba ka jingbi pat ka jong pan ngi aingo yo blai U Mynsiem Bakhuid menta upen scam hangi ya ka ta ka jing job wala dang yim shim la don ha ka por bau Jesus Christ u yap baru mi pat yim shim la yu i da ka khmat do hin rengi don ya ka jinget ka ba scam ka ba klem jing arta tien kendiadru namar U Mynsiem Bakhuid u aingi ka jing sngo scam ba u Jesus Christ u lawan ya ka ban penram ya us iem jong ka pertai ki long ki lai tli ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid panganget scam kat bafirang sha skor ya ka Jingpuson la U Mynsiem jong blai lo pen kendo ipi pen pai show blai bala fila pai show blai pen yoru ya ka jing sngo scam ha ka donut pa menta filong ki khon jong blai but tang kata lingba U Mynsiem Bakhuid pen sngo thu pa pidon ha ka liang jong unong job namaru Jesus Christ uwan ya kon penduk pendam no ya ka jing temu ka jong syaitan tungin aigo yu blai namar U Mynsiem Bakhuid bernapo jong apa jong pi doblen kur khui pi ri baru ka wai but what glad blue e pi kumba pilong amen.